phi la file shaphang tu ka khynnah kiba la pynbiang khubor jong Bangalore, ka long kumno? Katu mynta ka dang sahkut ha ka jingtohkit. Te shen ngan sa ïakynduh biang ïa u officer in charge jong ka Rynjah Police Station. Ki ong ba katu ka kynthei ka pynsaphriang hi ïa ka video ka leh live, ka khubor ba ka ïa. Ïa kata te ngam nang ban ong ei ei. Hynrei nga ïeng beit ha ka nongrim ba ka don ka jingkren tohmet, pyrshah ïa katu ka kynthei. Bad ki don ruh ki comment kiba long kumba byrngem ïa ka. Te tang kata, te kaei kaba ka ka leh ha ka jingim shimet ngam don ei ei ban ong. Hynrei haba nga ong ïa ka briew kaba mut ka kynthup ïa ki kynthei baroh ba kam dei ban don ka jingleh tohmet, ka jingkren beiñ, ka jingbyrngem, ka jingbyrsiet. Kaei ka khubor pat namar ka kynthei ka ong ba kam sngewtynnat ïa Khasi mo, I don't like Khasi. Te kaei ba pynlong ïa ki paidbah ruh kin dom mo, ki pat kaei ka jingkyntu mo ïa kynthei. Kata te ka phin hap ban kylli na ka. Namar nga ngam lah ban ong ei ei halor kata, phin hap ban kylli na katu ka samla. Pastor, ïa ka jingphah wad bniah ka jong phi, nga sngew rta mula haduh katta katta, nga sngew samrkhie ruh ïa lade. Bad ngi dang burom ïa phi kum u pastor, hynrei ha kane ka khyllipmat te ngim don burom shuh. Ngim tip shuh phi dei u pastor ne phi dei uei uei ruh. Hynrei ngi te ngi ïeng ha la ka jong ka nongrim. Nyngkong eh nga hi ba nga ktah ba katu ka kynthei na Bangalore ma ka hi kaba kren beiñ ïa ngi ki Khasi. Ym ba ma ngi ki Khasi lane ki shynrang Khasi ki jong ngi lane ki kynthei Khasi ki jong ngi ki ban pynkhlem rain lane ki ban ring video ïa ka ba ngin thad ha ka media, hynrei ma ka hi kaba thad. La kynmaw ïa kata, lada phim pat tip ïa kata, nai wad bniah namar phin sa jah burom ei. Phi ong ba baroh ngin phah wad bniah, ka mut baroh kitu kiba upload ha ka video, kiba upload ha YouTube, ka mut baroh kitu ki YouTuber kin shah kam. Nga samrkhie ïa lade. Bad nga da samrkhie ruh ka jingkren jong une u pastor. Um dei shuh kum u pastor nga sngew ka jingkren ka jong u. Nga sngew, ki sngew kumba ki paidbah ki leh, ki dei ki nongtuh lane ki dei kita ki lehnoh. Ka jingkren ka jong u. U phah wad bniah thik kum kita ki lehnoh ISIS. Bad u ong ba ka jingkren tohmet ka jong ngi, mynno ba phi ju lap ba ngi kren tohmet ïa kita ki kynthei Khasi. Haba ngi ngi dang don kur don jait. Baroh ki dang don ki kmie ki kpa, ngi dang don hi kita ka mynsiem ka jingïatiplem. Nyngkong ma ka hi kaba thad burom ïa ngi. Ka ong kumno, ka ong I don't like Khasi. I like my boyfriend Dkhar. Te ka mut kumno kata ka kyntien? Ne phim pat tip ne pastor ïa kata ka kyntien? Lada phim pat tip, leit pule shuwa. Lada buit jingkylli ong mano pynsaphriang nyngkong ka video, phi ong ngam tip. Hato dei ma ngi pynsaphriang ka video ka jong ka? Dei ma ngi ba leit bud sha Bangalore? Dei ma ngi ba leit synran ïa ka ha jaka eit jaka shong, ha jaka bam ka jong ka, ba ngin ïoh ring ïa ka dei ka video? Dei ma ngi ba leit bud ha ka kamra thiah ka jong ka, ba kan ïaleh kam sniew, ba ngin sa pynsaphriang kata ka video? Nga te nga da sngew lyngngoh haduh katta katta. Kumno kat u pastor ha jaka ba un wanrah ïa kato ka khynnah ban ai ka jinghikai, ban ai kata ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, ban pynkylla dur ïa ka katkum ka ktien ka jong U Blei, namar ba phi la dei u pastor, hynrei phi leh kum uto u khynnah surok ban ïa phai case bad ngi ki paidbah. Hato paidbah phi sngew kumno ka jingkren jong une u pastor? Nga te ngan ym pdiang da lei lei ruh em. Haba ma ngi ngi khlem leh bakla ei ei, lada ma ka hi kam leh, mano ba leit thad ïa ka dur ka jong ka, ïa kata ka jingsniew ka jong ka, ïa kata ka jingleh jli ka jong ka? Tang ban peit ruh ngim nud shuh. Haduh um dei tang ki shynrang, wat ki para kynthei ruh ki da isih bad ki da sngew diaw haduh katta katta ïa ka jingleh jong kane ka briew. Hynrei phi pat phi ong ba ma ngi ki paidbah ngi bakla, ngin phah wad bniah. Nga te nga ïa challenge sha kumno kat u pastor phi nud ban ong phah FIR. Lada phi kwah sha ba ki kynthei Khasi, ka Bri Hynñiewtrep ba kan shong suk shong saiñ, kan im kata ka jingim tip briew tip Blei kumba ong noh kum kata kaba U Blei u la ai sha kata ka ri Khasi kaba kyrpang na bynta ka jingim ka jong ngi, ba u da la buh sha kata ka ri kaba da kyrkhu kyrdoh sha kata ka ri ka jong ngi ka long kum ka dud kum kata ka ngap sha. Balei pat phim wanrah ïa ka ban pynkylla dur? Ka mut phi, phi mut ïa sla lang ïa kine ki kam sniew. Nga te ngam sngewtynnat, ngan ym pdiang da lei lei ruh em. Tang shu ïa sngew ka dei ka jingkren jong une u pastor nga da sngew ktah haduh katta katta. Ka mut u mut pynkharoi ïa ki kam sniew hapoh ka jylla. Shisha nga kren direct ïa kata. Indirect beit nga kren ha phi pastor. Lada phi sngew, lada phim sngew ruh ngam tip. Lada phi ong ba ngi ïa pyrshah ïa phi ruh ngi hap ban pyrshah. Wat la phi da dei jong u briew jong U Blei ruh ngim tip. Namar phi khlem leh ïa kaei kaba bha. Hynrei phi ïa pyrshah ïa kaei ka kam sniew. Hynrei phi pdiang ïa ka kam sniew hapoh ka ri. Ha jaka phi phone ïa ka ong wan sha Shillong, ngin ai ka jinghikai. Hynrei phi pat phi kdup ïa ka. Phi pynrieh kyndong ïa ka. Phi long kum utu u nongtuh ba ïa sla lang. Lada lap uwei u nongtuh, kynmaw, lada ïaleit tu arngut, lada lap uwei, syn ba ki la kular, un ym ïathuh utu uwei. Tang da shoh haduh janïap um sa ïathuh. Ba ong ngi leh arngut, hynrei te kin ym ïathuh. Kajuh phi ruh ka long thik kum katai ka jinglong. Wat ha ka aiñ ka jong U Blei ruh nga tip ba kam don kum kata ka aiñ ban ngin ïakren pyrshah lane ngin ïakren beiñ briew para briew. Nga ngeit ïa kata. Kam don. Ne ka don ruh ngam tip. Hynrei nga te nga sngew ba kam don. Te pastor, ïa kiti ki ïaid jong phi nang ïaid shakhmat, hynrei ngi ngin ym pdiang da lei lei. Phi la phah kem ruh sngap sa phi. Ngi te ngin ym pdiang. Bad lada ka aiñ kan shim kti ïa ngi ba ong phah kem, wat shuwa ka khynnah shaphang ki lur. Ngin sa ïakren ïa ki YouTuber baroh. Lada phim pat lah kumta, phin ym lah ban rai, phin ym lah ban wad hi ruh ïa ngi. Kam don hok hi ruh ïa ngi. Nga ngeit baroh ki paidbah, wat ki paidbah naduh ki khyllung khynnah kiba ïohi ïa kane ka video, ïa ka jingkren ka jong ka, nga ngeit ba kim don uwei ruh uba ïashah ïa ka, nga ngeit ba ki support hi ïa ki nongpyllait YouTuber. Nga ngeit ïa kata. Namar ngim khlem shym kwah ban ngin kamai pisa, ngim shym kwah ban ngin ong ba ngin business namar ka jong ka, hynrei ngi kren ïa kaei kaba ka jingleh ka jong ka. Namar ngi da sngew ktah haduh katta katta ban mih kum kine ki jait kynthei ki ban kren beiñ. Haba phi mih na ka ïing la jong, phi kren beiñ ïa ka ïing la jong. Kumba phi mih na ka kmie, phi bam hi na ka kmie. Thik ka jingleh ka jong ka. Haduh ba ka da sngew meng, ym dei tang kata, ka da sngew meng haduh katta katta. Wat la phi la ïohi ba ka la pan map, hynrei ka dang leh pat ki kam jakhlia kiba kham khraw shuh shuh. Hato ka aiñ kan pdiang lada ngi leh kumta? Lada ka aiñ kan pdiang ïa kum kine, ngi ruh ngin leh ki kam sniew kiba shyrkhei shyrkhei. Bad ngin pyllait ha media. Ngin leh ki kam kiba bymman bymman, ngin sa pyllait ha media. Phi sngew kumno? Lada phi ong phah kem, te hangta sa peit ka dei kaei kaban jia. Namar ngi ngim sngewtynnat ba ngin leh kum kine ki jait jinglong. Lada phi bna ba uno uno u briew ba leh kam sniew, phi kem em? Hynrei kumno ïa kane ka kynthei pat phi ong ba ngin ïari, ngin ïakdup, ngin wad ïa kiti kiba pyllait nyngkong ïa kane ka video ka jong ka. Ma ka kaba pyllait nyngkong. Te tang kita ki kyntien, ngam don ei ei, paidbah sa bishar hi mano ba lait, mano ba dei ïa kane ka jingkren. Pyrshah u pastor bad ma nga. Tang kita ki kyntien, khublei shibun paidbah baroh, ngin sa ïashem pat.